khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Nongthymmai Circle mynta ka sngi ka 29 tarik u Jymmang 2023 ka la leit ban ïakynduh ïa u MLA ka thaiñ u Bah Charles Pyngrope ban pynbor ïa u ban kren halor ka bhah thungkam hapoh ka jylla. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingwan ïakynduh ïa u Bah Charles, na ka liang u President ka HITO Nongthymmai Circle u Bah Ericton D Swer u la ong ba mynta ka sngi na ka liang ka seng ka la leit ban ai da ka shithi ha u MLA ban dawa ba u dei ban kren halor ka reservation policy. Ka jingwan jong ngi na ka liang ka seng ka HITO Nongthymmai Circle ka dei halor kawei ka nongrim ba ngi wan ban dawa ïa i ba in kren halor ka reservation policy. Bad kumba phi tip ba ka HITO ka dei kawei kaba la shim khia halor kane ka mat. Te ngi wan mynta na ka liang ka Nongthymmai Circle. Na ka liang jong ngi mynta ngi la wan ai ka shithi ha i. Te ngi ngeit skhem ba in shim khia, la kular ba in sa peit bniah halor kane bad in sa leh kaba donkam, i la ong.